mentapat ngin pulih ka isayang nang ba lai busan ka bakren chpang ka jing suspa pat ya ki khonu blay ye ki khon Israel lane yo Jacob lane yo Israel lane yo Judah lane yo Jerusalem so ki jing suspa pat iki ka khot menangkong kong kumne ka ri khlau bat ka jaka kenja kin snobha kerish yapro kan syat kemen bat kan pho kum utiu kulap balai galong kumne namar ba u Isaya utul paswa ya ka jing penjot no ya ka Judah lani ya ka Jerusalem ya ka jing penjot no ya u Jacob baru ong ba ya ka rijong u Judah lani ya ka Jerusalem kan kala kenja on pen kala kenja ya ka bat kan kelalong ke jakasyong ki mersiang bat ki merat klau bebon jai par don sho ba yai na ka don sho ba shong haka kata de ke jing tul pa ju habo kren chpang ke jing jot ke jing penjot no ya ke Jerusalem mentapat habo kren chpang ke jing wan pai pat le ne jo ke jing tei pat ya ke Jerusalem ne ke jing tei pat yo Jacob wong te ke ri klau bat ka jaka kenja kin snobha kerish yapro kan syat kemen berkan pho kumutiu kulap wow haleluya na gol khot ka ba nyo usyap u bashit pernai un long gepung bat ka khendo ka ba thrang kan long ki po liu ha ga jaka syong ki mersiang ha ka ba kidem on long u phlang lembat u kha barusder kibatip yo pelang yo ne ukha brosder tip ki bom tip ude ukunjap ude une usder ude ukunja ngi por badang manswa dang ya khana ngi ju ya ngi shna ying nagmantaki sim do ne usder ki tharu pedit ngi jong so utau de usder but u Isaya ong un sami usder un sami kini kebakran Jepang kin so one pai pat kini gibru sha kini gishnong jaki she Judah bat kin tei pat ye ke Judah bat on sa shong bru pat sa chisen ha ka jaka ba ke ri kan long ka jaka rengkhiang usia ba pernai hang tak kin long gi pukri om Mentapat ngilik pulih ye kalong ka basau punyo ka bakran Jepang ka jing kelon lane ka jing bishar ya ka Babylon agat khot ka bakhat sao hakmi kin long mot kibriu jang ka Babylon hakmi kin long ku ustaj pat namdai tu betip kin tip ustaj kuran Jepang haba ustaj baru umet ni penon kam ustaj ni berat so ustaz kemut ngi kam kani ka kentin ka kam ka nganom no ka habangi pe yo khao uto khao ubangi ngin bam ngin lum uto pat ustaz ubomlong ushape so ngai menta pe song tho we no ustaz but uong ki brio Babylon ki long ku ustaz kading kan pening yaki ken om pelaj no ilade na kabor kathlik ding kata kan om long karnga ban shu pensaj ne kading ban shu shong sa kemot kading kan sab thang yaki ne ki brio no ka Babylon kata kading ndai kading ka ba shu pensaj ne kading ka ba bam do kading ka ba pen ingkhong kata ka jimur jong Isaya so gilang krench pangane kading jong Isaya haba kading haba usia krench pang ne kading ba bam do kading ba bam ustad kading ka krench pang kam dei kading ba la yo di khmat ka krench pang ka jin penjot wala da ting kidon gi banta kidon gi por bathang da kading ya ka shnong la ne ya ka ri re ne kading ka ma tho ya ka to kading ka krench pang ka jing jot no theo jong ka ri jong ka nomba jong ka shnong haba dei ba kini khot ka krench pang ka jing jot no jong ka Babylon Baru on thang ye ka da ka ding
keding kan pen ingiki kin ngat haga bor thli so habau Isaya Ukraine Jepang kene pitip habau Ukraine Jepang ka jing thang ye ka Babylon pikan mau ye gal nong ba khat lai ka bau Isaya Ukraine Jepang ka jing hap ka jing or ba ka jing tua jong ka Babylon u ong ti ka burom jong ka Babylon narut khot ba khandai pikan mau ka burom jong ka Babylon ka burom jong ki Khaldi kan long kum habau ble ulapen jot ia ke Sodom pada ke Gomora khot bar po ko ong ti on don choba shong haka on don choba ya naka Henry hanta kin shong ki mersiang hanta kin shong ki mrat klau ki ostrich ki beper ba ki mrat klau boro kin wan shong haka kan mau ha manta pat sapa manta paru Isaya ong khot hal nong ba sopun yo Ukraine Jepang ke jing hap no jeng ka Babylon bodong on thang ye ka da gading bat ki boro ke long ustad on thang ki da gading kan mau hapa pi pulai khot yigal nong besar punya pulai ro kum jo kan mau yigal nong khat lai ke Ukraine Jepang kumno Jepang ka jing hap jeng ka Babylon bat kumno ki ndon bru shu bashong ka hare ki wan shong ki mrat klau ke bumot ke jing sha thang jeng ka Babylon ke jing sha thang jeng ka ha ka ding bat ka jing hap jeng ka ha ka bor thli ding ke Ukraine Jepang ke jing penjot no jeng ka ha do bom don bru shu tak hado bagi merat klau ki wan shong haka ta ga dai ke jimot jong ni ke khot phasao kin long start badan bam ki de gading ke ba mi angta ha ke jaka ke ba bam gading kin wan shong ki merat klau ba bun jai ke ba mot ke ba kren Jepang kam dai gading ba la di khmat ha ke ba kren Jepang ke jingjot pat ke jing hap no jong ke hima Babylon ke jing kala kenja jangka ngin puli mentai ko nong ba sau po khandai ke khot ke ba khat khandai sau po khandai khot khat khandai na ba shapang ki jaka ba kenja bat ba long klau jong pha ke ba kren Jepang ke juda bat ke ri jong pha kala jot shisha manta pan khap nia da ki ba shong bat kita ki ba langu ye pha kin long jingano kene ke de Jepang ble Ukraine Jepang ke Jerusalem ke jing wan pai pat jong ki briu she Jerusalem hadin jong ke jing jot jong ka hadin ka tukan isnem bat ngitip da ke jing tulpa jong Jeremia hadin nyo posnem kin sawa ki wan pai pat sha ka Sion lene sha Jerusalem baru Isaya tulpa ong kumni Jepang ki jaka ba kanja bat belong klau jong pa ba kiri Jepang da kiri jong pa ke bala jot shisha manta pan khap nya da ke ba shong pat kita ke ba ngoi pa kamut kumni shisha Jepang itu kejing kelak kenja jeng keri Sion jeng ke nongba Sion ke nongba Jerusalem kejing kenja harga jaka jeng itu kejing kenja on sedap beriubiang kita kadai kejimut jeng tukar kendai nomor usia Ukraine menta Jepang kejing wan pai pat jeng ki Sion kalau nong besan po ke dekat ke ba katway hakmi pi baro pi la penme keding ke ba penme ding ke ba kerkut je de dagi phelia ding to ya ha ga thli ding ka ding jong pi ba ha pedeng gi phelia ding ba pi la penme kene ka kran Jepang ki to gi briu jong blai hi tang ba ki ba mani blai thau ki bom nge yo blai jong ki te blai ong to ya pi ha ga jing penme ka ding la jong pi ba ha pedeng gi phelia ding ba pi la penme kemut ka ba kran Jepang na mar phile ikini ke na mar phile bom kong ho yanga so pin hap ha keding ka ba mi na ka jing bitar jonga ta ga de ka jimot jong ni khot besan phu no besan phu wei khot ba lai na maru trai ul penting ni ka sayan sa pa ha Ukraine pat Jepang ka jing pan yo pat le ni ka jing pan phai pat jong le ni ka jing pan impat jong ble ye ka sayan ong kum ne na maru trai ul penting ye ka sayan ul penting ye ki jaka kenja jong ka boro bad ul penlong ye ka ul penlong ye ka rik klau jong ka kum ke Eden bat ula pelong ye keri kenja jong ka kum ke kper utrai on syam hang ta ka jing kemen ba ka jing sobha ka jing aingo ba ka jing sawa ba jing roi ba pin snotho ikene ne ban kan mau ba blei wi thol pa ha Isaya wi thol pa chpang ka jing jot no jong ka sayon no ong anum don bru shu ba shong ka bat ka long ka krem junom kan long ka krem junom
baru ong hang nong ba lai ong upundon kam ni tin ong ban shong ha ka ding bom jukut kemut kumni ya ka sayon on thang ka da ka ding ba ta ka ding lakot ka ding bom jukut so gol nong ba lai ba habu crunch pang ka jingjot jeng sayon baru ong bala ban shong ha ka ding bom jukut kemut ka ding bom jukut de ka ding ba penjot de ka sayon baru khot ka ding bom jukut ba pitip kam de ka ding ba mi ni khman ka crunch pang ka jing jot jeng ka da ka white lam ni da ka khlam ni da ka jing penyap ni da ka jing pang da ka jing yap than ni da ka jing rong no sha da ka jing leit long brau ye ka ta la khot ka ding bom jukut manta pat isaya ong but namar ka ta ka daw bom don shu bashong but isaya badu jeremia kum ju ki kren ki ong onam don shu ka jing kemen am don shu ka jing sngobha onam don shu ka jing ruai hasayon hari menta par bo Ukraine Jepang ka jing wan phano jengki par ka jing penimpat jengki saja sen isaya ong te on hangta on shem ye ka jing kemen bar ka jing sngobha ka jing angu bar ka jing sawa jeng ka jing ruai kema bha mansha isaya tul pa ong ka sayon kalong ka krem junom kemut haba kuren haba ka ong tul pa Jepang bagade ka krem junom habang krem junom ka thau Jepang ka jing kala kanja ke kala klau junom lene kala krem junom lene ri kanja junom kade ka we haganong ka bahasan po ar ka khot ka ba khandai ka ba krem Jepang ka jing pen ka sayon lene Jerusalem to ka angkemen to rwai lang pi ki jaka kanja ke Jerusalem to ka angjam to ruai balai namar bala penimpat ye pi sa chisen hakalong ka ba san phusan ga khot ka ba khat lai ha ka jakau sya unmi uding se ha ka jakau uso sya unmi uding martel kin te kan long ka nautrai ka dak bom jukut ka ban od no ha ba kran spang ka jing penimpat ye ga sayan nang ilai pulih kalau nong salvo pragat kot ke bakat arti kita kibaname kinte no ya ki jaka kenja kiba rim men penyang ya ki nong rim jong ki bon pateng benriu te on kot ya me unong shna ya ka batwa unong penbha ya kelenti ban shong piti balai gani ga kot long ni namar bala de pikin ma hol nong basan po ar khot ba ar yithol pa isaya yithol pa os pang ka jingjot jong ka sayon le ne ka Jerusalem ong te on te show yaka upanan kam kiten on te show yaka kal nong bas ar basan khot ba ar on te show yaka hari manta para ba Ukraine chapang ka jing wan phai pat jong ki sayon ong ti kita ki maname kintei no ye ki jaka kenja ki berim kemut ketu ke jaka berim gede ketu ke sayon ke belatua bad ye ketu ke sayon ke belatua ke nongba ke betua gede kala kenja bala khore ka jing ke jaka kenja men berim mentah ba Ukraine Jepang ke jing pen impat ki ong ti kita ki maname kintei no ye ki jaka kenja berim men penyeng ye ki nongrim jong ki bon pateng benriu te on khot ye me nong shna ye ka batwa nong pen bhai kelenti ban shong ke kita ka batwa ke de ke sayon haba ka sha penjot ha ka khti jong nong shon mentau isya kren Jepang ke jing pen impat ke jing tei pat ye sayon ong te men long nong shna pat ye ka jaka batwa now in play galong ka ba ripway khot pasau te kinte ye ki jaka bala kenja ki berem sabha ka ba crunch pang ka jing te no saji sen pat ya ka Jerusalem te kinte ye ki jaka bala kenja berem kin penyeng ye ki jing jot ba manshua ngai pesu tho kai kita ka jing penjot ka ba manshua kin shnaro ye ki shnong gi bala long khlau atip ngai pesu tho kai kita ka shnong bala long khlau kin pen ki jing pen jot shibon ki pateng benru kemudian ni kin tei ki jaka ba kenja kin penyang ki jing pen jot ba manshua kin shna ki shnong bala long khlau but kin shna kin penyang ki jing pen jot
shibon ki pateng benriu ka bumot ka jingjot jong ka sayon ka de ka bane pateng la pateng benriu hari hadin katu kan ni pateng benriu hari hadin bon pateng benriu u isaya ukuran pat spang ka jing tei pat jong ka sa jisen bar ong ti on ti kin yeshna ye ki jing penjot shibon ki pateng menre kumot kin shna biang ye gata ka ye ga sayon namar bagal sha penjot hadin shibon pateng menre so kin tei pat ye ka saja sin pat sangapa gani ka ktin shibon pateng menre kani ktin shibon pateng menre kumot kidon kini ki jing kadai ke nagata ga daw sangapa shibon pateng menre nagata ga daw ko konkren jong testament menre haba jaka bukan ong shibun pateng meriu don kiba ong junom lani pateng la pateng but kani gede kentin baki nong thulpa ki penon kam haba ki kren shapang ka jingjot ka bane pateng la pateng ki penon kam le kentin junom leni halakarta kal nong meriu ar ga khot ka bar ti gi jaj ban riu kin yo i ka hok jong phak sangapa saji sin pat haba ukran chpang ke jipan impat ya kesayon ti ki jaj pen riu kin yo i ga hok jong pha ba gis im borok kin borom pha on khor ru ya pha da kerteng bathamai okay on ong shu ya pha ya kabala e no on ong shu ya pha ga sayon ya kabala e no ya kabala kanja leni ya kabala twa on ong no i pha gum on khot shu i pha gum ta lemni on ong shu ya ka keri ka ba kanja henry on khot ya pha một cái sayon on khot ya pha hep siba bat ye kari jong pha biula namar trai usngo bha pha bat ye kari jong pha on pensyong kurim habo isayal no jerbe ki kranch pang kajing jot jong ka Jerusalem ki onom shong briu sho haka bat onom yo sngo sho igasur unong lek kurim ne ka nong lek kurim onom yo sngo sho onam yo sngo sho ye ga jing sngo bhal ne ga jing rwa hre manta pat habo kren chpang ga jing wan phai pat ne ga jing penyang pat jong kau ong onam khot sho pha ga jaka bala e no le ne ka onam khot sho pha ga kerteng ka bala e no onam khot sho ye pha kerteng ka bala twa le ne ka ri ga bakan ja hre on khot ye pha ke hep siba le ne ka bula ka ba kren chpang kumni utrai usngo bha ha pha ta de ga jimot jong kane utrai usngo bha pha bat ke ri jong pha on pensyong kurim tagade ke jimut hepsiba bat biula utrau shem sngopa pha ba kri jong pha on pensyong kurim so nong ba ar hi khot ka ba khadar ti kin khot ye gi pai lang ba khoi ke bala suspa ga jong trai bat on khot ye pha ye ka bala wa ka snong bom shom la e no na ko nong ban ripo san uba ong to yeng kerpang wat wan hajan jenga namar nga kham khoj ban yeme kine kilong gatdem maga khmut jenga kading ke bame borok sisngi ke bakran chpang itu gi briu ke basngo hok lade ke briu ke ba le prasha yo ble ji sha kine ge briu ke bam ngai ye ge hukum jong trai ba ke ge briu ke bas ya halo jong sngo hok ba ke ong nga kham khoj manga ba me dei ba kum gine ke briu uble ong kum ne kine kilong gatdem haga khmut jonga kading ke bame boro sisngi kemut nga isi igene guru kom perkhat kumne pi deng briu ki balekiat ki bom ko ngo bat pisngo hok ro ilade baru bleu ong ye kata ke jinglong kum kata katedem pilong katedem maga khmut jonga kading ke bame boro sisngi habang pe pi kadap da jimbitar bat kad jimbitar jinga kalong kum gading kapan sabam do ipi ta ga de jimot jong nei khot kad khot ke bakat ar oh sorry nei khot bakat ar ngin pole sundon ya kal nong ba ripun reu kade kal last kal nong ba last do ripun reu khot bakat san ka bakran chpang do ki briu ki bale persha yo bale ki bom ngai yo bale ki bom ngai ke gospel chiginte na ba hakmi utraw lo wan wa kading bat ki kali ya pom jong uro kumgal erlang thari ban penwan yala ke jimbitar haka bakhilem
bat ya ke jing sneng hagi thlei ding namar da keding utrai un yasai dalaga white lamro bat ka do baro tigi ta ke bal penyap utrai kin long shibon utrai un yasai da keding kam da mud utrai un wan ra ding na beneng baru yasai ban penyap Jadi sampai kata ada ke Parsi, haba ong unisai de geding de keren Jepang ke Parsi ke keren Jepang ke jing dom jong belai, yegini ke jing bitar jong yegini ke beri ke belai kia. Baru isaya ong hakmi utra unwan bat geding, bat gikali ye pom jong uro kum gal air lang thari. Sapau ong kum geding, kum gal air lang thari dan ong kum ke air yong bat kum pertat ngila de lek mana kene ye gitu ke video bala de. Bat ban penuan ke jing bitar ke bakhilep kumur ke jing bitar ke bakhilep jong trai ye ke tala khot ke ding ye ke tala khot ke thle ding ye ke tala khot ke jing tebe ding ye ke tala khot ke wai lam bat ke lang thari le ne ke eryong bat ke jing sneng ke thle ding namar da ke ding utraun ye sai okay in pule ye ke de khot ke ba arbusa kin mi no ro te kin khmi ye ki met yap jong kita ke bo blai lo penyap ki bala rengkang yo blai namaru ksan jong ki onom yap lemne ga ding jong ki kanom le kin longro ki bala isi da ka do baro kini ki bru ki bala persha yo blai ki bo blai u wan penyap ha ga jing bitar jo u ha bo blai wan penyap da ga jing bitar le ye ga tal khot no khot ka ding la khot ka er lang thari la khot ka thle ding so kin thot ar saw ong te ki bru kin khmi te ki ba hok oblai kin khmi e ki met yap jong ni ki bru ki blai persha oblai te kin long shibon bat uksan un tap ki bat ka ding kan ba ma ki ka banom lip show namar uksan jong ki un om yap lemne ka ding jong ki kan om lip so ba kren pang ka ding bom julep u isaya ka kren pang ka ne ka jing bitar oblai ka ba keren Jepang ke jim penjot no ya ki breu le ne ga shnong ne ga nong ba ka bane pateng la pateng benreu ka bane da bon pateng don le sei ka bane tang si pateng benreu don ka bane ar pateng benreu ye ga ne ga jing penjot ye ga shnong ye ga nong ba le ne ga ri na mar ga jim bitar oblai ye ga jim penjot ye ga ne ga shnong la khot ga ka ding bom julep la khot ka bat haga jaka jong gitu ki breu don ki ba yap ki ba shuyap kum to ki ba sha ba mo ksan ba ka met jong ki put ha khndo klem da tep la khore ka uksan bom juyap so ga ding bom jilip jong isaya na do no man kong ni pule ter ha do no ndrep ndre ka kren Jepang ka jing penjot ya ga shnong ga thau ya ka nong ba ya ga ri ka ba ne pateng la pateng bat ya ga ne ga ding ha ga ne ga ding bon sen ha ba hagane ga jaka ba ga dinga ing man me le ne man sngi ka tedem juga ga kiu chunom hang ne pio I hau isaya hang ne kin wan shong kim rat pa per kim rat lai poja kin wan shong hagane ga jaka ka ber ing me la basngi ka bamot kumno ka bamot kam de ga ding ka ba ing me la basngi hare ga parshi ga bakran pang ka jing kala kanja jong ga shnong ka thao le ne jong ka ri ka tagare ga language ka kantin ka ba ki noi thol pa ki budon kam ha ba gi kran Jepang ka jingjot ane ka jingkala kanja jong sno nganong biang ka ding bom julep ka de ka kantin ka ba ki noi thol pa ha ga porman barem ki pendon kam ha ba ki kran Jepang ka jingjot jong sno ka thao le ne jong ka nong ba le ne jong ka ri bat ka ba ne junom le ne ka ba ne sorry ka ba kala kanja pateng la pateng benreu ye ga ta la khot ye ga jing kanja ka bane pateng la pateng benreu ye ga ta la khot ka ding bom julep ha ga kitab Jeremiah bar ha ga kitab jong Isaya ngin sa pej pat kumno ha kitab jong kini ki wai pat kum Ezekiel Daniel ngin pule kitab Amos ngin pule kitab Nahum Habakuk Obadiah ngin pule ye ga kitab jong Zephaniah ngin pule ye kitab jong Joel kini kidai kinong thol pa kiba long kibom da long menya kum Isaya kum Jeremiah ngin sapulai kine ke pin law naga testament brem baka ding bom julip kam kren kam don jinda e bar ka dujok ka bangi perkhat hare ka ding bom julip aga testament brem ka kren chpang ka jing kala kanja ka desolation ka jing kala kanja na ka jing or ka jing twa ka jing hap jing shnong bar ka jing
kala kan cha jengga ke bane pateng la pateng ngin se kendok we pat ke video